perlok kane ka de ka kali la kidro ka bangan sa ai shai khat sau trik ka badon ka jinge kop khoi hang ne apo mau ko rap West Ksil district apo kane ka than yap bro ko we te na ka banta ka la kidro ka bade ka la kidro ka basnu tanat oi ni sak ai kali thamai tik tak ro ngi hap ai kali rim te ka ba kabai tiket kan long bai chis pa san pho tingka shi tiket bala da pitit san spa tingka pinyo sautli ki tiket bat kaban kong ka dei da kan nei ka kali alto keten kabarem kabadang biang lut nadang sidong kan thubro i ki kot kisla kaba lada phim tra kan nei kali phila banyo da kapisa lak tingka kaba ar san pho hajar tingka kabalai ar pho hajar tingka bat kaba sau pho hajar tingka te pe kini kali mentang saringi kini kali ya berkhot ki jinglong jingman jong kani kali kabadang biang lut nadang sidong